ka Wisdom Secondary School Paryong lambat ka Nong Shillong Secondary School Nong Shillong ha ka arpsan tarik uyayong arja arpulai kala penkut no ikatamasai lekai ka bashisin sisnem jong ikana skul ka belatip kum ka annual sports meet arja arpulai ha pedeng ka jing isong kun. Hakani keski lawan penha perdana ikani tamasa dau chairman ke state planning board ka jela Meghalaya uba Metbah lingdo ubolong rukom ukong san hakaji alang lingkot kabla penlong hapo madan yelek kai Nong Shillong jong ka Eastern West Khasi Hills district. Nalor kong san lawan banyak donlang ru MDC ka Mount Hat Raishan constituency uba Jamborwar u secretary ka social service and literary mission Paryong u Dr. DRL Nonglat ki nohikai ki kena skol lambat ki kimegi pa ki balawan bansaki ya kani ka lumpung yelek kai. Ukong san haringkat ki nohikai bat ki kena skul kila yo ru ban penhiar ya ka lama kum kadak ban penha perdano ikani ka lumpung yelek kai jong kini ki art lagi skul bala penkot ru ikani ka lumpung daki program baper ki bakentop ya ki jingrwai bat ru ki jingshat naki kena skul jong kini ki art lagi skul. Nong Shillong. Ngai tena di kena di sementara hagi kam jong ka sports. Hagi jinglehkai sports. But naga taka daw. Kamunsin jong kaji khun jong pi jong kena skul. Kam dei bangkok tang ka level jong skul. Lana ka level jong kiti join jong kiti art skul. Kam dei bangkok ha jong ke area lana ka district level ndrei piduran kenjo. Sakiwe kiwe ki level bahasa Cina. Kalau ini bagi subjek, ibu prepare, ibu pilih di kena skul. Pihak lekaban kulit. Pihak yang kecil pun kira. Baru sistem. Pihak rekod nak bentak exam. Kebalong kejinglehkai, kebakadu jom sistem. Bantu sekolah pada kelas. Lara pun praktis baru sistem. Ka exam ke berpimpinnya kedua tidak melakukan pas dekat ini. Ka sports kando banlong tang gaji pendap rukom dan sebun babi kum ki kena skol ke badang kesap halagi jong kisap halapuan
ban mesin mentang ni kamde ban kut ban hakan ni ke level ke joki na suntunat ma phi jointly the broadly school inshallah phi la ka jom ka kut tang ke school mentang ke kane ke kane ke slam ko mentang kawanra ya ke competition plan broadly school tama ko ba na makande pada bandang ke jinisuan mo broadly school tak ada gawe agak sports tentang kawanra sebar jong kadeka sports ni jong view kaman sim kabang itna andre kadeka platform ni bi ka mapensin ya ka kam kamu bahagi po kisnam ko man sure ni la tang po school nalong badukong mentada jong ki abdul school ngamla balong badukong mo ada benar kami sim dapat juga kun. Ada benar kami sim dapat juga kun. Kena sekolah ni kita job ni, kena berkong balakut agak join sports ni jom ada di sekolah. Mentah ini men long ready banyak fight, lalu banyak compete, lalu banyak sim mentah. But kiwai kena jom kiwai sekolah, lalu dan kekenja inter sports ni jom ada kedong bagi area berapa. Nang ta susu nang din kata kanwan agak district level nang ta kanwan sa state level nang ta kanwan sa ka level jong ka all India sports activities kan ono ko benta ka baki pli ka lagi baka no ipi ani gawin na state jong ka time not yesterday na tribute pada state Manipur kalau puni sebon dikena kibalong top haka sports bat kawarna ya ka buram ya ka state bagi nong song jongka ikan mau itu merikom mo itu kadang nilai boxer mo ngakwa ya ka bantu akmat jong di ya ka way equation but ngan sa penjubab yapi lightly ke badangam. What is sport? Pigi kena school pidai bantep ke sport. Number one, sport is not only a games to make you fun. Ke sport kandai tang ke game kaban penskul temat yafi, but it is an activity and a learning experiences. That means academic co-curriculum. Habakran hakani ga lempong Dr. Nonglai ulai thu ya ka jing sedang bat ka thong jong ani ka school ka wisdom school kata ban tebe e ka jing shai lingba kai puli puthi bat ban ya rap rui ki khana bat thrang ban puli hnrei ki bam don lat Iseng ya kani ka mission ya ka jing tmu ban penyo ya ka quality education ya ki khana baduk jong kani ka than laseng ya ka wisdom secondary school agas nam khat khandai spa khandai pon real tang the livelihood kinongkai but our person not ki khna school kagata gasnam ki banning kong but nakabenta ban kirsalam ya commission nirasim ya ka monthly fee ke ba our person tengka sibnai kagata gasnam but ka jingmi sibnai kalong hundri spa our person tengka ki commission kita gisnam ki badang sedang kahab ban contribute lane ban no sunyang arajar laispa hinyo kusan dengka nakabenta jong ka tulap kinoi kai bat ka jinglet ka tulap noi kai kalong sibnai lai hajar tengka lamar gisiu tang siajar koi noi kai nakata gisnam ka jingkentu yaki paiba Lingkong kabang kuat dan kentu kalang yaki kena school. My dear students,
I need your attention at this moment. When I was a boy, I was the poorest among the poor. And it was extremely difficult for me to continue my schooling. But then, despite such extreme difficulties, although I had to drop out 3 times, I managed to achieve double degrees, double master degrees, and a PhD degree, to my credit. Lana ubarok, lani umarok, kena betul komuta, ula banyo ya kita ki degree. Artli haka degree level, artli haka master level, but ka way ke PhD. Ka jingkli jongai pi balai pi phimla. Hidai banla. It is my wish that the students of both these schools will achieve better, greater, and higher than Barok. Kata kadai ka jingkwa jonga, bat hila bat banle ya kata, namarudan Barok, banyarab pi, bat bangai ya pi. Hakunu ke level ke batikwa bandai bantu. Ikini kadang ka message jonga, umdai bangai sukren, umdai ka message jonga kalong ka jingem jonga. Dia ngadan ka jingkermen ke baskam, bagi kena jong kini ki artli ke skul, kin kam kiu, bat kam kenti kam sejrong ban ya ke bangangala. Namar minta rayo ikabu ki bakhamba. Bani ke bangang ngayo akapor jong ka jing skul ka jonga. Kikmi pa ka jing tentu ya pi galong sngam ha ban pha ya ki kun jong pi ha ki skul. Sngam ha ban pha i ki kun jong pi ha ki skul. Ni la provide ka foundation ka quality education nadu preschool. Jinglehkai ni pak training yaki, but kamjor ni bati yaki kam katun ki level ki class, but ka training ka bani ai la ni kiyo, naka banta ban ko ka jimpuli hakano kono ka level, but hado class 10 la ni matric ki kon jong pi kenyaran karbor, but ki kena akinu kini ki school jong kini ka dong setni lani jong ka jelai barokoi. Lakna, ikini pa ki bala banha, haki national, lani international school, marapula na bandet seta. Hanrai, nakabunta, ito ki bakwa banha, ki school ki bahajan, kini atli ki school, kira biang board, lani yarangkat, but ka standard, jong kino kini ki school, haki na kathang, bat ka jila ka jongi. Kawipat, Kyrwoh nakamta jong pigik ni pa. Commission kalang committed. Commission kalarai bangin Christian ni kibadok. Laradan ki konswet. Laradan ki kon jong ki riukan thay. Kiba phimna ban pa school shamno. Wan yakendo. But ki headmaster, headmistress jong ki di school. I ki jingtek ki biang jong pi. In verify ki jingo ki bakidan. But nila ban I free school. Naka benta ki kon jong kita ki dongien. Kini ki art league school ki dan ka seat ka babiang. Kan namba jong ki seats ka babiang. Ban pa school ay ya itu ki kon ki ba amdan su ka kumila ni upa. Lami badan ki kimi paro hanrai ki bapang ki basitam mat ki bamla si ban pa school lagi kon. Kata kalong ka kubor jong ka social services and literacy mission.